Yepteng tep gol Kylian Mbappe badrong semifinal ka Man City ka Carabao Cup kadba ka PSG kala-kalalong ka klub ka basaw banjob iya ka sextuple tengap dan sobai pigi perlok syakali ka channel buat kalian ban subscribe like ban share kurnam job ka Newcastle ka jing lakai Carabao Cup persyai Fulham lang ba arlowi gol kadba ka Man City kalalaban pelim ya ka Brentford lang ba arlan not gol kibali ban tep daw cherki kawai but usawin ho kawai kumta da kana ka jing job ka Manchester City kalarung siya ka semifinal jong ka Carabao Cup but one ka PSG ha ka kerdan ka basaw ha ka history jong ka football ban job iya ka sextuple kabamot bakalala ban job hado henry teli ki trophy ha ka ju ka kalendaryar kumta ki khot ya ka sextuple lane ha ka ju ka samay lekai but kane ka trophy thamai ka bang shui okhor kadai ka FIFA Intercontinental Cup ha ka jing kun persya jong ka ya ka Flamengo but ha ka jing lekai ka PSG ka lalaban pelim ya ka Flamengo lengbak penalti shootout da ka bokul jong PSG ulala ban save hadu South League ball but rong ka Real Madrid sya ka wipat karau ha ka Copa del Rey hadin bakalala ban pelim ya ka Talavera lengba laila akul kibali ban tep da Kylian Mbappe ardli but ka wi ka ka on goal na ka banta ka Real Madrid kumta da kini ki ardli ki goal Kylian Mbappe pula poy siya ka sophew goal pat assist ha ka na ka samoy na ka banta ka club pat kari kublen shibon ngin sa kendupat ha ka wi ka video